Ïoh chongchit bha wa ïa kyrchan phi ïa kane ka sorkar, ne daw ïong phi kam ki driver, ne i daw wa kyrchan phi ïa kane ka sorkar? Wa ïoh suk wa ïa kyrchan kylleng ki shnong, wa ïa ka pynbiang ïa ki lynti ki syngkien, wa sa suk leh ka party ka ïong i ka Mutrim Waja. Haduh wa synshar kane ka sorkar ïong i, haduh ka lynti syngkien ïa da lait liang, surok, ka surok ka lai ka wan ïong i leh ka ïa kari leh da suk. Te kane ka chnong ka thaw ïong i wa lai ka wan leh da suk, ka ïoh lynti ïoh syngkien i. Ïong phi ka i ka jingïapher kane ka party wa ki bit wan ki party? Ïoh ka party ïong i, toh kane ka party barim ïong i. Ïoh ka mih ka u klam ne bha kai kam kreh ko. Party thymme wan, toh ka khlan ki ktien u klam ne bha kai kam em ko. What the fuck? Na liang surok, na ka liang ka um, na ka liang ka PHC, CHC. I ki wa vote, i wa kynnoh, i ki wa jied, dep te chah noh, da ka 500 wa ka 1000, thied sa dor i, ïa i jynjar, ka sorkar wym ler, ka sorkar khaler, ham thok ham len na nga na phi wym ler, hadien ha vote, ïarap